Ngai ka blay pi ha ka kerteng ka batiang tam ka jong tra Jesus Christ. Sai sien pat ngap diang so bai pi sha ka ni ka channel bat ka ni ka program ka bagi khat ka Jingpuson. Tungin lay ban pusan ha ka ni ka step na ka tian ka jong blay. Pat nginya puli ha ka ni ka por na ka shiti sha ki Philippi ka nang go sao ka khat ka khat nyo. Kentien ka bong banga wat knang ya ka jingai ringa wat knang yo so ubaroi billion sha ka jingken jong pi. Kini ka long ka kentien ka bu apsel Paul Ukraine sha ki banget ya Philippi. Hashwaji ki ne le Philippi do ka khat ka bashipo. Bu apsel Paul ban pa ka jingkemen. Namar ki banget ya Philippi ki don ya donod pan ai sha ushakri jong play wapsul Paul pan Krishan ya gajing shakri ka jong yo play wapsul Paul udah sko ngo udah sko kemen ya ga donod ka badan haki banget ka donod ban ai ban yarab wapsul Paul udah sko to kiran shibun ki banget ki bakwa ban ai shishu Andre kim shibla yo e kalat ban ai Rabs Paul Ukraine gani amde na gadaw bo wat ye ki jing ai na ki brio ne bo wat ye ki jing Krishan na ki brio do Rabs Paul Ukraine shai wang nalandang ye ka ban smohun ha ki baro ha ka jing kerdo ba ha ka jing dabyang Wapsul Paul ulandang kublo banim haba udan shibun ka bisa le sengi labanong. Wapsul Paul ulandang kublo banim haba udan tangkan diat ka bisa. Kamde ka basuk Henry wapsul Paul wa ngala ban le di ki baro daga jim beset bor jong kres. But shushu la krani ni kentien. Men bawang dona Thessaloni. Ki banget ka Philippi kila Krishan but kila ai jing ai so bahai wa apsal Paul baru Paul la bau kren chipang ni jing ai upen shai shi ki bangen bakam dei bau wat khnang ye ki jing ai henrei wat ye ki so ki baroi belien ha ka jing em jing ki bangen wa apsal Paul shum la kemen na marbo yo ye ka pisan na ki bangen ka Philippi Henry ukam smoke man when you ye ki so jong men sim ha ka ji im ji ki bangai ki so jong ka ji ki so jong ka ji spon namala rangi ko aban ai shi ka kam ka jong play nom la ban pdiang ye ka ji ai ka ji lam dangi ai da ka ji da ka ji spon da ka ji kman ni ki long ki so jong men sim Hato fidon ye kini ki so ha ka jing ka jong pi. Ho fi aish ka kam ka jong ble. Ho fi Krishan ye ka kam ka jong ble. Ki ma dei ba ki bre ka jong ble ki dawa ye kita ki jing ai ki jong pi. Wat num ai la ki bre ki dawa ba fi dei ban ai. Wat num ai shi ka kam ka jong ble ta ka jing sha pen bor. Lani da ka ba pen bor ye le de. De bor ai shi ka kam ka jong play da ka download jong ka jing ka jing spun ka jing command amar kini ki long ki so ki bo play wa na ka jing ka jong de na da ka daw la pidei ki break ka jong play ru pidei ka ban nang man suhon ha ki por baro ha ka no ka rukom ka ba fi island ti le si fi ong kam de ka ba sup yang abangan ha ka jing kerdo ha ka jing duna manu ba ong masuk wa apsal Paul ru shim la ong ba kalong ka masuk henry ong ngala ban le ni ki baro da ka jing pensai bor ka jong kres te dena ta ka da ha ba ka jing pensai bor ka jong kres ka don ha gi shakri ka jong play na lis kam ki la ya ka ban ya ding ba ka jing kerdo ba ha ba ki dab yang ru kinum sarong kinum sko kra kinum sko man Kini kalau aku bor syaki banget berkunjuru syaki syakri ke jong play. Naga benta jong ki banget
tungin kan ma di go ublei uwa di kiso ha ke jingim ke jungi ke jingkeli long hato pidan so na ya hato ngadon so na ya hato ngidan na em di kiso jong mun sim ha ke bat ke jing ai shaka kam ke jong blei do blei kul khuwe pi ni ski ra ke jisu ke jong tra ke sin shar ke download ke jong pi bar ko wai wanum kladru blei e ke pi kum ba pi long amen